ka jingyo kor pat ban penne pensa yaki do dowa ko umngi river owners and fishermen organization menta ka singa praterik risau arjap san aka jinglam uba McDonald thongni ubre president but uba Weldon Wanyang kum secretary bagi dikon jongka kila lek banwa yaki jingtho jingmaham ha shirintar jongka wa umni akaba ki jingtho kilong banum sha shu pan siat bom ha shilintar kawa umni sha shu pan penhab jar ni ai ha boro ki twei kawa umni sha shu pan dang khwai nar kin pet khwai suda sha shu pan penan kam electric current ni battery ban tong dokha ki nong khwai dokha kim dei ban bread lumar ki bilor plastic hakiwa Henry ki dei ban lum ni thangno shijaka na markata kini ki kendon kentre kamru hakiwa ren kum ki phat shela phat kinsan bat phat taju kumta kila pentip ru balada lap yaki baya le persha kin sa sha penchitom kat kum ki kendon an balapo tulang ya barok tilong hap hak ju pabenta ila dalap ya kini kinu ki baya le persya umpen sistem kat kum ka an ikane kalong ka jingken turu Akamede bakane ka organisation ka jongi kabang ay kating ngani umi di ba una at fisherman organization kani kamdi ka organization ka ba ni suseng ikatang ko kawe ka sinong raya kani ka organisation ka jongi ka kibun tuli ki sinong ke ba ki member layo ka pa nisno ka lembat ni but akabang inseng kani ka organisation ru lakalang jongi kum ki ngalam ira depan pak jitip sa baro ki sinong ke ba ya yang ba ya kani ka wa umi tanadu na trompleng sadu sene sa balat bat kini kita jadi sadu kinong la sadu kinong kenyong kinong kenba ke nama kata ngi kepat ya baro kumki kepat lene ki nong song sinong ki balayo I ya kane ka jupur bena ka jongi batin semua ban simkia aku dia bakal ka ban ya raplang yengi nama tang mangi kum kini alam se kan long ka ba yengi kepat ya ki baro kumki paiba ba haba filap ya gino ki bawan ya ka ban le dusumon ya kene kawa la kalong ha kajing khut kajing suba la kalong kajing priap pathar ki dokha ki dokna do ni kerpat ki kinsu ha ban ajin tip hangi ku punya lam kumbang ila buru hang ne ya ki number phone ki jongi ba pin phone ha ki number da filap ya gino ki breu ke bawan ban yele kosa ya kene ka penjot ya kene ka wa ngi ba ka bidi ba kene kajing le khut kumbang ila buru hang ne kumbang ila tip kumolong de presiden jongi ba kadi ka wa kamde tang kajaka ka bagi wan khwai ngai kaderu kajaka ka ba ki babun ki long ying ki long sem ngai ki snong ki bamajan ki jongi juan ban penlong kum kajaka piknik ngai ban ya bam khana si ying sem kum tara rangi kum ki no wan khwai wan kat bat kai le smubha kum ha ki jingdi ki pen buat wan bret ki bilor hang ne kan bu jingma sibun na ka benta ki kun ki jongi ki ban wan hang ne kajaka kum tangi pen menaru ba na kam tagi no wan khwai ba ki wan ban samir ro Radalap nginum syak bakin warra ya kini kijing di bakin buat ni berwan lek subha ya ke bapalat akan ke jaka ka jongi henang ba kanirap la ka benta ki kun titi ki jongi aire bro ni om sasyu ban pen abjar sini ai dawai itu kata kam apa yang sesuatu macam penting tu makan hujan bersih